ka khun nyo trap National Awakening Movement ka khnam lingbau ba Thomas Pasa Working President kala pen pau ka jingling ngo bakam don kanu ka jing ekran ban pendo ek city nakatanat District Council Affairs how arajar khatsan shakitanat baper ka baong baom dan kamshu yaki trading license naka Khasi Hills Autonomous District Council Kumban syukdo baka migalaya kahap ha ka kernet bohenrio ka bapen ko bor ha ki district council baki bar jalla kin hap shim trading license lada ki trekam trejam ha ki jaka ki bahap ka 6 schedule uba Thomas Pasa uloong baka KHEDC ka deban kran AA halor kani bat ka teka sithi ka long kumboyu roj ya ka ikhtiar balapen ko bor kat kum ka 6 schedule Working President ka khnam uloong baka jingmi jong ka tega jingpin bana ka plilat yaki nong tray bar jala ha kitanat baper bat ka movement ka pa ka khubor sa ka Khasi Hills Autonomous District Council baka day ban pa pendu ya ka tega jingpin bana kani ka sithi ni ka DC department ka pa sa baro kini ki administrative department ki head of department jong ki sarkar pedeng sarkar jala baro bat kani ka sithi hi kumba ka pau ka ong sekini di department baper ba ban tap ya ki tender paper haba na kapta kanu no ikam kontrak ne kam supply ne kanu ikam lu om don kam ya kani ka trade license jong ka district council kini kalian ka jong ni sutu ba le se kani ka dei ka jing tuklar ya ka buat ke ikhtiar jong district council mar ka khai ka paten ki dan kita katrin kahap kerja baju punya juga KHDC kat tunggal trading man on tribal 1954 dia let's say daga penmi ya kanika notification kaplela pada kebun ba ki bomdi kita ready time ki bomdi ki kasi banyo ikam kontrak ki babun ba kham tam ki central department of affairs dan kalian kejongi ni pedram juri kani ba mi pha khubor sa KHDC ba kadai berkeran AA halor kane kalau ko busung lungo banadu arda khatsan hadu aja polai kada ci council lu kaskap jar ya kane dan ngi pai din khandian hawa aja khatsan kadai ka sokar kongres ka babat di state government bat kadai ka sokar kongres ka babat hang ni pon council lu dia kane kadai ka ba lese kada gaji yusuf tu jimot ha party level kemudian aku si council kemudian aku ka state government kalau kani kajing island ya ke DC department bat pemikum ni kani city ka pentran ni si council bat kini di city kimla ban long halor ya ka kimla ban long halor ya ka kabla don pa ko si council tara kada kadau ka DC department ka ban council mardor ya kani ka city kenang bangin la ban yada ya ka khai ka paten bijongi hang ni po ka jala jongi kat ku bajing ai bor jo trading ban tribal 1954 tiena kalian ka jongi in kemigen ti bangin sa pha oi ka city lu sha po ke HDC ka bade ka try ban kran ban le halor kini ki thurmor ban min pe kemigen ti ba ka ai na kalian ka ke HDC pe pade kan sim kam ya kan ka mat ki bangin ala so ba ka jongi ti ka kani ka city hi kumba ngayo juktim ba lawan rakyat kini ke city tang ban men plelat plelinti ki kontraktor barjela hak tu kapor bakin yo kontrak hadi jakan ba pher ban mun toy manu re manu tena kali badning persaju di kini berhadu kini ki seniru ina ale yo ni nilai segi department rade migran ne halane ki jakan ban ya keren ban persya ban ai objection ya kini department ki ba ai ta kontrak ya kini ki non tribal claim ka jingdon ya ka valid trading license na ko ka KHDC but ya community ba ka council kan sin khia kini hinde hadu mata kadam ka jing trap kadam ka jing bantri bet juga council kalau kini kamat pada kalian ka jungin ya budi ni ya kam but ina community swai ka council hadin bangin pempoy ka jing tho cha ka KHDC ina community so ka to kan buat bangin aila di council bahkan pendapap ya laka juga kamera ngadu arja khatsan hadu arja aku sa menta kadis council lu kasngap jar ya kani bat kadawi kadai ba kadam kajinya dai jong kadis council lani ki ba penyat lani ki bat dia ka borsin syar ko kadis council bat ki ba bat dia ka borsin syar ko ka state government ka jomi dei haro kini ki naurim bangi ong ba ka autonomy jong kadis council ka du no
bakas ka DCA department dan ka state government ka tuklar wa ki kam ki jam jo ka district council telada ki district council ki jomi ki susap jar sian kimdan syu kano kan wa kam bakin trai mar on kini no alot da ka state government hakata ka puar le se bandon ki district council kam don jimut syu de halon kini kan orang ba na kanya ka jomi ni penpau ka jisusi ni penpau ka jing persya halon kini ki city kini ki notification ki berami empat selain ini nak kalian ka government of Meghalaya lembaga minister in charge ula pen du ya kawai ke notification jumpa sarkar Meghalaya kabalong like ya ka lineage act 1997 jumpa di council telada ya kata ka notification lah penduk no nomor kaan ke di council matai kumju ya kani ke notification aja khatsan ru dari penduk no nomor kaan trading my non tribal kadai kanong ngerti jongka district council but lada ka district council kamle ya kan ni dengan kano district council hangat kano ya kibabat ya ka boss in charge district council ba kim nur banle ya kim pendap hok ya ka marang ka jongki ban yada ya ki ikhtiar but ya ka bor jongka district council hi Habatin pej bahagi kishap plus F Ka plus F Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba madon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya